Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ko ki long kpa, ko ki long kmie, ko ki khun samla, kynthei bad shynrang, ha kane ka por ba mynta, nga don ban ong, ban pynsngew, ban ïathuh ha kane ka por ïa phi. To ïit ïa lade bad to peit ïa lade. To kylli ïa lade. Bishar bha ïa la ka jong ka jingim. U Jisu Khrist, U Trai, U Blei jong ngi, U Nongpynim jong ngi, Nongsiewspah, u don ne em ha kane ka jingim ba phi im mynta ha kane ka doh? U Jisu u don ne em? Phi la pdiang ne em? Phi la ai jaka ne em ïa U Trai Nongpynim, u long U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi? Lada phi la ïohi ïa lade, phi la ithuh ïa lade, phi la tip ïa lade, U Jisu u don ha ka jingim jong phi. Phi la pdiang ïa U Jisu, phi la ai jaka ïa U Jisu. Pyllait luid ïa lade. Ai laitluid ka jingim ka jong phi ha ka jingtrei ka jong U Blei. U Blei un trei da kata ka bor kaba na jrong, da ka bor Blei, da ka bor syiem ka jong u. Phin ïohsngew ba u trei ha ka jingim jong phi. Haleluya. Sa shisien ha kane ka por, ïa phi ki long kpa ne ki long kmie ne ki khun samla, kynthei bad shynrang, lada phi ïohi ïa lade, phi tip ïa lade, phim pat ngeit ïa U Jisu. Lada phim pat ngeit ïa U Jisu, lada phim pat pdiang ïa U Jisu, phim pat ai jaka ïa U Jisu, bad kane ka jingim ba phi im ha kane ka doh kaba mynta ka long kaba khlem U Trai. Lada ka long khlem U Jisu, khlem U Blei, nga ong ïa phi, ka jingim kaba khlem U Trai, khlem U Blei, khlem uta u Nongsiewspah, kata ka jingim ka long kum u stai. Kata ka jingim kaba khlem U Blei, kaba ma bha, kaba ap jingma, ka long kum u stai. U stai tang ka ding hi un bam ïa i. Ha khmat ka jong U Blei, kum kita ki briew, u kyntait ïa ki bad u bret ïa ki sha ka ding ka bym ju lem, sha ka ding bym ju lem. Namar ki long ki stai. Ha kane ka por nga ïawer ïa phi, nga kyntu ïa phi, wat pynsep ei kane ka jingim kaba kordor jong phi. Wat pynlehnoh ei kane ka jingim ka jong phi. Pdiang ïa U Jisu. Khot ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. Ngeit ïa U Jisu. Ai beit ka jingim jong phi ba U Jisu un ïoh. Ai beit ka jingim jong phi, phin ïoh ïa U Jisu ha ka dohnud jong phi. U Jisu haba u wan, u wan ha ka dohnud jong phi. Haba phi pdiang ïa u ruh, pdiang ïa u ha ka dohnud jong phi. Ha kane ka por ngan pule ïa phi na ka ktien ka jong U Trai, na ka gospel jong u Ïoannis, shi lynnong, ka dkhot kaba 12. Lada don ka ktien jong U Blei hajan jong phi, pule ha kane ka por ïa kane ka ktien jong U Trai, ba phi ïoh mad jingkyrkhu, ba phin ïoh pdiang ki jingkyrkhu ki jong U Trai. Ktien jong U Blei ka ong kumne, sngap. Hynrei kat kiba la pdiang ïa u, ha kito u la ai bor ban long ki khun U Blei, ha kito kita kiba ngeit ha ka kyrteng kaba im bad kaba don ka bor, Trai Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Haleluya. Sngap ba U Blei u kren kine ki ktien. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei kaba mut la kren da U Blei. La kren da U Blei, la pynsngew da U Blei, la ïathuh da U Blei, la ong da U Blei. U ong kumne. Ngim dei ban long kiba kyllut. Ngi dei ban long kita kiba ïohsngew ïa ka jingkren jong U Blei. Ong U Blei kumne. Hynrei kat kito, kat uto, kino kino kiba pdiang ïa U Khun U Blei, kiba pdiang ïa U Trai U Nongpynim U Jisu Khrist ba long U Blei, kiba pdiang ïa u ha ka dohnud jong ki, kiba pdiang ïa u ha ka mynsiem jong ki, kiba pdiang ïa u ha ka jingim ka jong ki. Uno uno, kano kano, kino kino kiba pdiang ïa U Blei da ka jingim jong ka jingkylla kaba mut. Haba pdiang ïa U Blei da kaba ïehnoh ïa ka pop. Haba pdiang ïa U Blei da kaba ïehnoh ki kam sngewbha pyrthei. Haba pdiang ïa U Blei da kaba ïehnoh ïa ka jingijli ka pyrthei. Haba pdiang ïa U Blei da kaba ïehnoh ïa kata ka jingim bymhok, ka jingim kaba shukor, ka jingim kaba sniew, ki jingthala jong ka pyrthei. Haba pdiang ïa U Jisu da kata ka jingim ka jingkylla ba mut ban ïehnoh lut ïa kine baroh. Haba pdiang ïa U Jisu, U Jisu long ba khuid, uba hok bad uba shisha de. Haba phi pdiang ïa u ha ka jingim jong phi, phin im ka jingim kaba khuid. Phin ïaid ka lynti ka hok ban im hok bad U Blei. Ban leh ïa ka jingshisha, ban im ha ka jingshisha, ban ïaid ha ka jingshisha. U Blei u ong ha kita ba kita u ai bor ïa ki, u pynkup bor ïa ki, u kyrshan bor ïa ki, u pynshait bor ïa ki. Ka kti babha sbun ka jong U Trai u kner bad u ïarap ïa ki, u leh isynei ïa ki. Ka khmat ka jong U Blei sha kita kiba im khuid, kiba ïaid khuid, kiba im hok, kiba ïaid hok, ïaid ïa ka jingshisha, kiba im ïa ka jingshisha. Ka khmat kaba bha ka jong U Blei, ka khmat kaba sbun ka jong U Blei, ka khmat ba dap da ka burom ka jong U Blei, ka khmat ka jong U Blei ka tyngshaiñ sha kita. Ka khmat ka jong U Blei ka tyngshaiñ sha kita. Oh, haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Kat kita ba pdiang ïa u, kat uta uba pdiang ïa u, u ai bor ïa ki, u pynkup bor ïa ki, u kyrshan bor ïa ki. Kin ïohsngew ka bor ba khraw jong U Blei, ka jingtrei kata ka bor ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ki. Haleluya. Namar ngi mad ïalade, ngi shem ïalade, ngi sngewthuh ïalade, naduh ba ngi pdiang ïa U Jisu, naduh ba ngi pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, ngi ïohsngew ka bor ka jingtrei ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. U Trai, U Trai ka jingim jong ngi da ka bor kaba khraw, da ka bor ka jingpynsleh, ka bor ka jingktah, ka bor ka jingpynsngewkynduh, ka bor ka jingsngew sheptieng, ka bor ka jingsngew ïeit ïa U Blei, ka bor kata ka jingsngewthuh ka long ba ngi kwah ban poi ha ka hima ka jong U Trai. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. U Blei, haba phi pdiang, u trei ka jingim ka jong phi. U trei, haba u trei, phi ïoh mad jingkyrkhu shibun. Phin ïoh pdiang jingkyrkhu ba shibun. Haba U Jisu don ha ka jingim jong phi, U Mynsiem Bakhuid don ha ka jingim jong phi, ka jingsuk ruh ka don, ka jingkmen ruh ka don. Namar uta uba don U Jisu, uba don U Mynsiem Bakhuid, u la don jingkyrmen, la ïa ap kyrmen ban poi ha ka jingim bymjukut. Ka jingkmen nangne, ka jingsuk kaba nangne ka jong U Trai ka la synshar ïa ki. To ngin pule na ka ktien jong U Trai na ka shithi banyngkong jong u Ïoannis 5 ka lynnong, ka dkhot kaba 12. Uta uba don U Jisu Khrist, uba don U Khun U Blei, uba don U Mynsiem Bakhuid, uba don uta u nongsiewspah nongpynim jong ngi, u don ka jingim bymjukut. Kane ka jingim ka jong phi, Kane ka jingim kaba ngi im ha kane ka doh, lada U Jisu u don, U Mynsiem Bakhuid u don, U Blei u don ha ka jingim jong phi, ka don ka jingim bymjukut. Uta u bym don U Khun U Blei, u bym don U Jisu, u bym don U Nongpynim, u bym don une U Nongsiewspah, kata ka jingim ka long kaba ap jingma bad kaba sngew shyrkhei. Ym don jingim bymjukut. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. U Jisu u long uba bha, uba khuid, uba hok, uba shisha de, uba ïeit ïa nga, uba ïeit ïa phi. U long U Trai jong ki met ki mynsiem jong ngi. U long U Trai jong ka bneng bad u long U Trai jong ka khyndew. U long uba khraw halor kiba khraw, U Blei halor ki blei. U long uba halor, uba ha khlieh tam. U Jisu u long uba kordor, uba kordor shisha. Haleluya. O Jisu, nga sngew ïeit ïa U Trai jong nga. Nga sngew ïeit ïa U Blei jong nga. Ha kane ka por ba mynta, nga ong ïa phi, phi long kiba kordor, phi dei kiba rem dor. U Blei u pynlong ïa phi, U Blei u pynlong ïa ngi, U Blei u pynlong ïa phi, u pynlong ïa ngi ka ïing shong ka jong u bad ka dei ka temple ka jong u. Ïaroh ïa U Trai. Hato phim sngewkmen? Hato phim sngewkmen ha la ka jong ka jingim? U Blei sngewbha, u shem sngewbha ban thaw ïa phi, ban pynlong ïa phi kata ka jaka shong jong u bad ka ïing shong ka jong u. To ngin ïa pule ïa ka ktien ka jong U Trai. Korinth kaba nyngkong, 3 ka lynnong, ka dkhot kaba 16. Hato phim ithuh ïa lade? Hato phim tip ïa lade? Hato phim sngewthuh ïa lade ba phi long ka ïing shong U Blei bad ka ïing shong U Mynsiem Bakhuid? Uno uno u pynjot ïa kata ka jaka shong U Blei bad u pynjakhlia ïa kata ka jaka shong U Blei, U Blei u sngewsih bad U Blei u bitar ïa uta lane kata. U Blei un leh, un trei da kaba tyngeh, da kaba sngewma, kaba sngewshyrkhei. Haleluya. U Blei shisha u long uba khuid bad uba hok shisha, uba ïeit ïa phi, uba ïeit ïa nga, uba da sngewdei, uba da ïeit ban don ha ka dohnud jong phi, ban don ha ka mynsiem jong phi, ban don ha ka jingim ka jong phi. Kat ka jingkyntang ka jong U Blei, nga ju pyrkhat ïa lade. Kat ka jingkyntang ka jong U Blei, kat ka jingkhuid ka jong U Blei, kat kata ka jinghok ka jong U Blei, kat kata ka jingshisha ka jong U Blei, U Blei u da sngewbha. Lada phi pdiang, u da wan ha ka dohnud jong phi, u da wan ha ka temple ka jong u, ka long ka dohnud jong phi. Te nga ong ïa phi ha kane ka por ba mynta, itu ym pat pdiang ïa U Jisu, pdiang noh ïa U Jisu ha ka dohnud jong phi. Pdiang da ka dohnud baroh. Pdiang naduh ka mynsiem. Pdiang da kaba aiti lut. Pdiang da kaba ai lut sha u ïa ka jingim ka jong phi. Ïeit ïa U Jisu naduh ka dohnud jong phi. Ïeit ïa U Jisu naduh ka mynsiem jong phi. Ïeit ïa U Jisu da kaba aiti lut ka jingim jong phi. Shakri ïa U Jisu naduh ka dohnud. Shakri ïa U Jisu naduh ka mynsiem. Shakri ïa U Jisu da kaba aiti lut ïa la ka jong ka jingim. To kohnguh ïa U Jisu. Haleluya. Kohnguh ïa U Jisu. Phi tip, ynda phi la kohnguh ïa U Trai, ong, Blei ai bor ïa phi. Blei pynshait bor ïa phi. Blei kyrshan bor ïa phi. Da kata ka bor ka jong U Blei, kata ka bor ka jingtrei ka jong u ha ka jingim jong phi, u ïarap ïa phi, Phi jop ïa ki jingeh. Phi jop ïa ki jingïaleh. Phi jop ïa ki jingpang jingshitom. Phi jop ïa ki jingduk jingkyrduh. Phi jop ïa ki nongshun. Phi jop ïa ki bor jong ka jingdom. Phi jop ïa ki buit thap jong u Soitan. Phi jop ïa ki jingpynshoi. Phi beh ïa ki ksuid ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist. Ki dak kin bud ïa kita kiba ngeit ha ka kyrteng ka jong U Trai, ha ka kyrteng ka jong U Blei, U Jisu uba na Nasareth. Ai ba kane ka por ba mynta phin ïohi ïa lade ba U Jisu u don ha ka jingim ka jong phi. Phin ïohi ïa lade ba U Jisu u don ha ka dohnud ka jong phi. Phin ïohi ïa lade ba U Jisu u trei ha ka jingim jong phi. Phin ïohi ba U Jisu u pynkup bor, pynshait bor, kyrshan bor, u pynsleh ïa phi. Ym da ka buit da ka bor ka jong nga, da u Mynsiem jong nga, ong U Trai. Haleluya. Kane ka khubor nga wanrah ban sam pynsngewthuh hapdeng jong phi baroh ba ïeit ki jong U Trai. Shuwa ba ngan shong, ngan buh jingduwai mynta jong phi. To ngin duwai. Trai Jisu, ïarap Blei ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang kiba sngap, ba shahshkor kane ka khubor jong me. Kyrkhu ïa ki, A Blei. Ïarap ïa ki ko Trai. A Blei jong nga, ai ba ka dohnud jong ki men ïoh ko Trai. Men shong, men synshar, men ïaid sngewbha ha ka jingim ka jong ki. Ba kane ka jingim jong ki ba kan ym long kaba thli kaba suda, ba kan ym long kaba lehnohei. Ai ba ka jingim jong ki ka men ïoh lut ïa ki ko Trai. Me ïohsngew na jingduwai jong ngi ko Pa. Me shahshkor kane jingduwai ko Kynrad ba ïeit. Na me nga da pan kane kyrteng Jisu. Amen. Nga ong ïa phi, ai ba kane ka jingim jong phi ba kan ym long kaba sep ei, ba kan ym long kaba thli kaba suda, ba khlem U Jisu, khlem U Mynsiem Bakhuid. Ai ba kane ka jingim jong phi ba U Jisu un don, U Mynsiem Bakhuid u dei ban don. U Jisu un synshar ka jingim jong phi. U Mynsiem Bakhuid un ïalam ïa phi. Ïohsngew ïa ka bor jingpynsleh jong U Trai ha ka jingim jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Un kyrkhu ïa ngi na bynta ka burom jong u. Amen.